ka United Democratic Party jong ka East Castle District halor ka jingsha kawang tendong ler pensat khamat sha ki noi kai school ha ka jingdon langbat ki khanarin ki badei ki khon ki ti jong ki noi kai kala panram jori ya ka jingle jong ki pulen haba ikren bot ba titas khan badei president ba chief executive member ka KHDC ulong ba ka te ka jingle jong ki pulen ka dei ka jingphel jong ki bor pnia jong ka district nakaliang kum kinong yalam jong ka parti hi ngisim khia halo ka ni ka jingja pa ngi susi ru halo ka ni ja bat ngi penrem ru ya ka jingle jong ki pulet aga tu sngi ha be dei bat ki nong hikai kata ka dei jingsha namar ka dei hi ka district administration ka ba penia ya ka syongsuk ka syongsai ya ka law and order problem hapo ka state tanga so hi ka dei ka jingphir jong ka district administration halo ka jingdawa ba menteri bapei yaknat kampo yeng ka sarkar jela bodeiru menteri bapei yaknat ka puli kuputi uba alakman rumbui bodei ban hiar suki batitos ulai thu bakla deb ban chongi ka jelang bakirki ulai thu bo balakman udang ab ka kaipot halo ka jingsha kawang tendong ler pensat kaman ngalai ko khubor bakadon ka jing dawa nakaliang jong ki nong yalam jong ki lipi temenin ka sngi ngila don ka special core committee ha ka bala khot ki MLA baro ba ngiadon meeting ngilaya keren halo kini ke isu bat nakaliang ka jongi kum kinong yalam jonga parti ngila keren da ka basya ya home minister bah badehi bagatu ka jingja ka ba kawang tiargas ya ki nong hikai ki bayakhi atu ka sngi khamtam bade ki longkeme ngila ong yu ba udei ban uang ba ngila pa ni ka jingsha nakaliang ka jongi bat ila ong ba dang up ya ka report bat tang sio ya ka report le ka bodon kam tingin up syoi kata